Nyngkong eh, nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad, uba la ri, uba la sumar ïa ngi iwei pa iwei naduh ki sngi ki por kiba la dep haduh mynta. Ka kyrteng ka jong nga ka dei Milanti Nongrum, nga shong nga sah ha Lyngkhoi Jaud. Nga ai khublei ïa phi baroh ki nongshim bynta, khamtam nga ai khublei kyrpang ïa i Sir P S Lyngdoh, iba la pynlong ïa kane ka program lane ka jingïatai nia halor ka phang Lah Ba Kha Shibun Ki Khun lane Lah Ba Kha Tang Khyndiat Ngut. Nga ïalade nga kyrshan tang eh ïa ka phang ba Lah Ba Kha Shibun Ki Khun, khnang ba ngin lait na ka jingduh jait, ngin lait na ka jingduh ïing duh sem, ngin nang lah ban pynroi ha kane ka pyrthei na kawei ka pateng sha kawei pat. Wat la ngi don shibun ki khun ruh, ngi lah hi ban pynbiang kumjuh ïa ki. La ha ka bam ka dih ne, ka kup ka sem ne, ban phah skul ïa ki ne, ban sneng ban kraw ïa ki. Ngan ai nuksa mynta, peit ki sim ha khlaw, kim don jaka ban shong ban sah, kim trei kim ktah, hynrei U Blei u pyndap pynbiang ïa ki. Te katno tam ma ngi ki briew kiba ngi long kita ki jingthaw ba kham kyrpang tam na pdeng ki jingthaw baroh, ba ngi don kata ka bor sngewthuh, ngi don kata ka bor pyrkhat. U Blei u la phah ïa ngi ha kane ka sla pyrthei ryngkat kine ki kti ki kjat ban trei. Te lada ngi long kiba trei shitom, kiba smat kiba sting, U Blei ruh u kyrkhu ïa ngi, u plie ka lad ka lynti ïa ngi, kumba u ong ba nga ïarap ïa kito kiba ïarap ïa lade. Kumta lada ngi long kiba smat ba sting, kiba trei shitom, ngi lah hi kumjuh ban pyndap ban pynbiang ïa ki khun. Haba ngi peit mynta, kito kiba don bun khun bad kito kiba don khyndiat, ki ïoh hi kumjuh ban phah leit skul ïa ki. Shu kheiñ mynta lada kin ïoh ban phah leit skul noh tang kito kiba don khyndiat ngut, ka skul ruh suki suki ka duh, namar ym don shuh iba mih pateng. Bad ha kajuh ka por ruh lada ngi ki kmie ki kpa ngi don kata ka jingkitkhlieh la ki jong ki khun, ngi don ka por ban sneng ban kraw ïa ki naduh dang rit, ban pyni ïa ki ha kata ka lynti kaba bha. Ki khun ruh ynda ki la heh lashai lashisngi, ki la nang ban burom ïa la ki kmie ki kpa lane kiba halor, la ha ka riam ka beit, lane ha ka ktien ka thylliej, lane ha ka bam ka dih. Kumba ong ba ka akor ka sdang na ïing, u dieng uba bha u sei ki soh kiba bha. Kumta lada ngi ki kmie ki kpa ngi don shisha kata ka jingkitkhlieh ïa la ki jong ki khun, ngi don shisha kata ka por ban pynlut, ban sneng ban kraw ïa la ki khun, ki khun ruh ynda ki la heh lashai lashisngi, kin sa siew kylliang ïa ngi ki kmie ki kpa da ka jingbha. Ka point kaba ar, Lah Ba Kha Shibun Ngut Ki Khun, khnang ba ngin nang lah ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Haba ngi peit mynta kat dang mih ïa ki sngi, ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka la dang rit, ka la dang troiñ, bun sa ki jingshah lehbeiñ, bun sa ki jingshah thombor ki mynder ri, ngim lah ban ïada ïa ki namar ba ngi long kiba rit paid. Bad ha kaba ngi peit ngi ki Khasi ngi i thik kumba ngi long ki shakri lane kita ki mraw ha ki. Ha man la ki kam haba ngi peit long heh kiwei pat ki jaitbynriew. Namar ngi ngi long kiba rit paid, ngi duna briew. Kumta Lah Ba Kha Shibun Shibun Ki Khun khnang ban sa mih bun kita ki riew stad ki riew shemphang ban ïada ïa kata ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngan ai nuksa mynta ruh lada ki nongshun ki wan ha ïing jong ngi, lada ngi ïa don shibun ki khun lane shibun ki hynmen ki para, ngi nang lah ban ïada ïa ki, ki ruh kin ym ïa lad ban pynmynsaw ïa ngi lane ban pynjot ïa ka jingim ka jong ngi. Kumta lada ngi don tang khyndiat ngut, da kaba suk ki lah ban pynmynsaw ïa ngi, ki lah ruh ban pynïap ïa ngi. Bad kumjuh ruh lada ngi don shibun ki khun, ka ïing ka shngaiñ, ka iphuh ka iphieng, ngi ïa dap da ka jingkmen iwei halor iwei. Lada ngi ïa kynduh kino kino ki jingeh ruh ngi nang lah ban ïarap iwei ïa iwei. La ngi nang lah ban ïa tynrong lem ïa kata ka jingeh iwei ïa iwei. Hynrei lada ngi don tang khyndiat ngut pat, lada ngi shem kino kino ki jingeh, kita ki jingeh ki kut tang ha iwei ne ar ngut. Ngim lah namar ba ngi long kiba khyndiat. Ki briew ki lah ban peit ïa ngi shi sngi ar sngi, hynrei kin ym lah na ka por sha ka por. Kumta Lah Ba Kha Shibun Ki Khun, khnang ba uwei u long doktor, uwei u long shipai, uwei u long pulit, uwei u long KSU, kumta ter ter. Ngi nang lah ban ïada ïa ka ri bad ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ka point kaba lai, Lah Ba Kha Shibun Ki Khun, khnang ba ngin lait na ka jingkordit ka mynsiem. Kumba ngi tip ba ka spah mynsiem ka long ba kham kordor ban ïa ka spah pyrthei. Te kumta lada ngi don shibun ki khun, ka mynsiem jong ki kmie ki kpa ka long kaba riewspah, ka long kaba phuh kaba phieng, kaba don jingkyrmen. Hynrei haba ngi don tang khyndiat pat ngi sngew kordit ha ka mynsiem. Hooid ngi don kata ka spah pyrthei. Hynrei kata ka spah pyrthei ka long lehnohei, kam lah ban ai jingkmen ïa ka mynsiem ka jong ngi. Shu kheiñ mynta ngan ai nuksa. Ngi don khun tang lai ngut. Ar ngut ki khun shynrang, iwei i kynthei. Te lada ita i khun kynthei i leh jyndat ïa ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa ki sah ha ka jingkhuslai. Ki sah ha ka jingpyrkhat miet la bad sngi. Bad kin sa ring tymmen ruh ha ka jingpyrkhat. Hynrei lada ngi don shibun, lada leh jyndat i duh ruh i kong i dang don ban ai jingïeit, ban ai jingkyrmen ïa ki kmie ki kpa. Lada leh jyndat i kong ruh i deng i dang don ban ai jingtngen lane ban ai jingkyrmen ïa ki kmie ki kpa. Kumta ka mynsiem jong ki kmie ki kpa ka phuh ka phieng, ka dap da ka jingkmen. Kumta lah ba kha shibun ngut ki khun khnang ba ngin lait na ka jingsngew kordit ha ka mynsiem. Ka point kaba khatduh, lah ba kha shibun ngut ki khun khnang ba ngin nang lah ban pynsngewbha ïa U Blei. U Blei u la phah ïa ngi ha ka sla pyrthei, u ong to nang roi, to nang kha. Kumta lada ngi pdiang hok ki khun katba U Blei u ai ïa ngi, ngin lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Hynrei lada ngi pynrit jubor ki khun da kata ka bor stad briew ka jong ngi, ka sa long kaei kaei ka pop bakhraw, bad U Blei ruh u sngewsih ïa ngi. Kumta lah ba kha shibun ki khun khnang ba ngin nang lah ban pynroi, ngin nang lah ban ïada ïa ka ri bad ka jylla kaba ïeit ka jong ngi na ki jingshah lehbeiñ, na ki jingshah thombor ki mynder ri, bad ki mynder ri ruh kin ym ïoh lad ban wan ban long trai kane ka ri bad ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Bad hangta ngin sa ïoh ban shong suk shong saiñ. Tang kumta, khublei shibun.